Ki jingpen kre jong ki parti ba pero po ka jala Meghalaya na kabenta ki kertong hak election MP menta kalaya syai bha. Sipun tuli ki kubor layo sngau na ki parti yala ki jong ki kertong ki bansaya aireng kamtam na po ka Shillong seat. Dan na ki parti ki badang yawat lagi kertong ki bakan sai bha na kabenta ban yashut akan ke election. Ladan ru ki parti ki beladapan ban benai lagi kertong jongki kum ka kongres ngila snguthu pakan penyeng ba yo sitting MP ba Vincent H Pala ubadai ru presiden jong sing kongres hapo ka jala Meghalaya. Ka parti Voice of the People Party VPP kawai ni ki parti saing partai ke badang lung bat ke badang thamai hapo ka jala Meghalaya la kham slam kala dapan penbena ya la ukertong lajong kata yai bariki jesengkan ubadai ru ujna sekretari kani ke parti. Ka United Democratic Party ne ka UDP kawai ni ke parti saing partai riulum kabala rembha hapo ka jela kabadiru kawai ni ke parti riulum kabaklan ba hapo ka jela kamtam hapo ka rikasi jaintia ha gani ki kinet sngi layo sngo laingot ki kerteng ki bakwa bani aireng ha gani ke election MP Henry na preng kine ka kerteng jong uba robat jun kharjaren u presiden barim ka New Tribute Council HYC sing kemi ubadang susong thaiksen na ka seng wei na ki bala kampau bah upalapan ya ka tiket na ka parti pat ka bagi pai ba ki pekerja dengan ke parti ru ke lakwa bakan penbena khadu no ya ka kerteng jongki kertong na ka parti susu ladang pen scam ru ya ka kerteng jong ba robat jun kharjaren kadai hadin ke jing pen pau jong working president ka parti uba polling do syakilat petai kubur jong ka jela ha ka ba polling do ula kubur nalor ki wei pat ki balapan ya ka tiket na ka parti ha ka election MP ke Bangsawan Barobat Jun Kharjaren udah wei ni kiru shemet ubalapan pau ya ke jing angnut penyakun ya ke election MP nalor armut ki wei pat ong uba polling do ha ke juga por ulapan pau ru ba ke UDP kana metre langsu bat ke NPP ha ke election ke Bangsawan Henry kan ya no la ka jong kalenti ka UDP kalaya sai ban penkre ya ke election kumju ban sei ya ukertong jongka ong susu uba polling do Kadba ki par ki parti na lor ki ne po ka jala hadu menta kidang ya ap ya bisar ya lagi kertong ki bagi so ya ha bar ibet ban pha ban ya aireng ha ke election MP ke ban salong no shen